As you're aware that we have put up two committees specifically to look into the Khasi Jaintia and the Garo tribe. Ka bha kein ba kin da leh scientifically mo, kin da beit ïa kita ki theory, kin da pynshong nongrim na kita ki theory kiba pher bapher, kumno ban lah ban sei ïa kata ka shaphang thymmei jong ngi u Khasi, kan jin tang bha shibun eh. Da u Chief Minister ni dang thang man sha program thari ïing kaba jong madan research program. A·chik rangni aro Khasi rangni uamang ni ma·ambiko sandina gita dakani kamara. Skanggipa de ong·gipa anthropological perspective-ko ra·bagen ïa anga de nika A·chik jat aro Khasi jat. Badia songoni mancha i·baha. Badia songo uamang songdong chingachim. Uarangko sandie nie iarangko tik ka·na gita man·gen. Gnigipara jatni itihasni gimin. Banoni mai dake a·ba chingachim. A·ba chingaoni man·shrang ja·ong mangba man·a depet jatni itihasko uina gita, nambati uina gita, aro ong·e uina gita, aro ua uiachi maiba nambatatanirangko, ban maiba ong·gija segiminrangko, ba chanchiarang donga ong·ode, uarangko nambatatna gita man·gen ïa le chanchia. And do a detailed research, including DNA mapping, including different linguistic linkages, cultural linkages, to document different aspects of both the Khasi Jaintia tribes and the background, and also for the Garo community. Ha ka ïalang pynshai paidbah ka Voice of the People's Party ka wa da pynman ynne ka sngi ha Iawmusiang Jowai, hei em lang naduh ki MLA yong ka wa kynthup ïa u Brightstarwell Marbaniang, u Ardent Miller Basaiawmoit, u CEM ka KHADC u Winston Tony Lyngdoh, na jrong kiwi won ki MDC ka VPP napoh KHADC wa JHADC. Neiliang u Ardent kam u president ka party ha wa klam da pynchiew ïa ki yurim wa ka party mih ka wow lai pynsngew paidbah ha kylleng ki chnong ki thaw, kamjooh leh da kdaw ïa ki mat wa ka party dawa ka na ka sorkar jylla. Ha wa sngoh ïa ki kam ka sorkar hapoh i ïakhmat ka MDA, ong u wa bun toh du ki kam thok chukor wei leh em bor ïa ki paidbah. Wei ki khih ki kreh leh ha ki wa bun ki bynta ym em de ïoh bhah lang ki paidbah hei wa da knieh ïa ki, wei ïoh du ki bru wa em bynta wa ki hei kam saiñ hima sima. Ong u wa ha wa ap ïa i ong ki wa ye ki u wanrah skim da ki spah klur hajar klur, tang wa kini ki skim waroh pynmyntoi ki du ïa ki bru bar jylla, ym ïa ki para jaitbru ka jylla. Ha wa kdaw ïa ka mat u Lumpong Deng wa ka sorkar mut ko u chna Taj Resort, dei wa kam leh wa manda dep chna daw em bun ki khynroo khyllood ka jylla u ïoh kreh ki, kam wa man ha Vivanta wa ha Marriott Shillong. Neiliang u Ardent ong u wa hei thuh ïa u tip wa tikna yong u ha kini ki ar tylli ki five star hotel thymme ha Shillong, wa wanrah da ka sorkar ym em man i wa pynmyntoi kam wa kam ka sorkar. Neibhah wa ki khynroo khyllood ka jylla ki wa kreh ha kini ki hotel, ïoh ki du ki kam wa khian wa nai, katwa ïa ki kreh wa rap heh da kreh da ki bru bar jylla. Da ong wa ki bru yong i ïoh ki du ki kam wow lum wow pynkhuid ïa ki sawdong, u pynkhuid kamra wei pynkhuid paiñkhana, wei bun na ki toh ki kynthai, wei em leh ki wa chah klam poh. Kamte da ong u lada kam kini ki project ym em kam ïa ki hapoh ka jylla, haduh wa ki tre leh kini ki thaw toh ki wa nabar. Ban shu kynnoh, nga la wad kumno kita ki artylli ki hotel ba thymmai ba la wanrah da ka sorkar ki pynmyntoi ïa ki khun samla ka jong ngi, kawei ka Vivanta bad kawei ka Marriott. Bad ynda nga la wad jingtip kumno ka la pynmyntoi, kane ka dei kaba nga ïoh jingtip kaba thikna. Bad kaba thikna ka long kumne ko ki paidbah. Kita ki kam, sngap bha ki kam ha kata ka hotel kaba heh. Kiba don kata ka front office department, mut ka don kata ka office kaba ha khmat mo jong kata ka hotel. Manager and supervisor, kaba mut ka kam manager bad ka kam supervisor, ki briew kiba nabar, outsider. Balei ngim don ki khynnah jong ngi ba lah ban long manager, ba lah ban long supervisor? Haduh katno ka eh kata ka hotel ban pynïaid, ban pyntlun ïa ki kam. Receptionist ban shim kyrteng pat ïa u nongwan nongmih, ki jong ngi ki local. Housekeeping department, kaba dei ba ka housekeeping bad manager and supervisor outsider, mut ki briew kiba nabar. Room cleaning and maintenance, local kiba pynkhuid kamra, ki jong ngi. Laundry service, outsider, Kiba nabar, linen and uniform room, ban pynkamra ba buh ïa kita ki uniform ki jong ngi local. Public area cleaning, ka jaka kaba ïa mih kaba long paidbah, ki jong ngi ban pynkhuid. Food and Beverages Department, ka department kaba dei peit ïa ka bam bad ka jingdih, manager and supervisor outsider. Trai ki tieng ki jong ngi ka dih to, trai khyndiat khyndiat. Ïa lut. Food and Beverages Kitchen, kaba dei pat hapoh kitchen, all outsiders, baroh kiba nabar sha. Sales and Marketing, ba dei ïa ka thied ka tda, outsider, ki briew kiba nabar. Finance Account Department, outsider. Human Resources, outsider. Engineering Maintenance, outsider. Kita ki dei ki kam ba ka sorkar MDA ka ong ba ngi pynïoh ïa u paidbah. Haba kut ki jong ngi ki kut tang kato ka pynkhuid khylliap jaiñ, pynkhuid jingthiah, pynkhuid kamra thiah. Bad bun na pdeng kita ki dei ki samla kynthei bapli ki bym ïoh kam ïoh jam. O nga ïoh jingtip ba ka don ka jingkren poh ruh ïa ki. Bad ki don shibun kiei kiei ki jingleh ki bym sngewtynnat. Ïa kaba kum kata ngim donkam. Dei ne ym dei paidbah? Kumno ha ka ri jong ngi phi wanrah kita ki project ba heh, phi pynlong ïa tang ki nongpynkhuid kamra, nongsait paikhana. Nalor kata mano ba long trai kita ki hotel lane ki project kiba heh, uba nabar. Mano ba long trai ki Vivanta, mano ba long trai ki Marriott, mano ba long trai mynta ïa ka project hapoh Lumpongdeng, ym dei kiba nabar. Hangno kata ka roi ka par kaba phi kular ïa ngi. Hato kam don hok ïa ngi ba ngin mih madan ba ngin ïathuh ïa u paidbah. Mynta ma sngewbha ka Voice of the People Party, o phi la sdang ban bun kam. Namar phi tip ba ha kane ka mat ka jong ngi ngi kren ruh ïa ka jingeh jong ki nonghikai. Baroh shi katta ki bun bah ki kam kiba thylli ki kam hikai. Lai saw snem ki ïeh hangto. Ka DA kaba ki la dei ban ïoh kim ïoh, ma syndep ïa ki, ma synmih surok. Mynta ka sorkar wut wut ka la pyllait ïa ka DA, wut wut ki ong pynbiang noh ïa kita khnang ba ngin ïoh pyndap noh. Hato kata ka jingkhih surok kam myntoi? O ki paidbah, dei tang kito kiba sngewthuh ba naduh ba pyrthen ka VPP, o kata ka sorkar ka la ai DA ïa ngi. Naduh ba pyrthen ka VPP mynta ka ong ngin pyndap noh ïa kine ki kam kiba lait. Bad dei tang kito ki samla kiba shah thngan, GTF kiba sngewthuh ba lada ym dei na ka VPP kata kaei kaban jai ki ym lah ban tip. Kum ki nongïalam kiba don ka jingkitkhlieh ngim lah ban shu peit kai ba ki khynnah jong ngi kin ngat ha ka jingshitom lane wat ha ka jingïap namar ka jingsngap mynthi. Ngi wan ban pyllait im ïa ki ko ki paidbah. Hato kata ka dei ka kam kaba sniew? Ko ki paidbah ba ïeit, namar kata ka daw ngi mih ban dawa na ka sorkar ka jingban sangeh noh ban pynshitom lane ban lehbeiñ ïa ki nonghikai. Haba nga kren ïa kato, ha kato ka sngi ki don kiba ong, o to Bah Ardent balei um kwah ban ki nonghikai ki dei ban pass ïa ka training. Ngam ong ba nga pyrshah. Hynrei nga ong na kata ka Meghalaya Teacher Eligibility Test pynshong nongrim kein. Namar ki lah ban don te ki nonghikai kiban shong thait noh tang saw san snem. Balei hap ban pass ïa kata ka test? Lada ki fail kin duh kam noh. Ngi khlem ong ba dei ban pynduh lut. Pyrkhat lem ïa kiba kum kita kiban sa shong thait noh. Sa tang lai snem saw snem phin phah khreh kot biang ïa ki. Nalor phi phah leh test, phi phah sa ka election duty, phi phah sa ka census duty ïa ki. Sangeh ngi ong ka phah election duty ïa ki nonghikai. Sangeh ka phah census duty ïa ki nonghikai. Mynta ka office napoh DC office East Khasi Hills don ba pynpoi ïa nga ba ki la phah wad jingtip kiei kita ki nonghikai kiba ïoh census duty. Hato kata kan mih lada ngim mih ma ngi sha surok? O paidbah ba ïeit, ai kin ong katba ong. Ka jingmih pyrthei jong ka Voice of the People Party kaba ïoh ïa ka jingshaniah jong ki paidbah, kaba pynshai ïa ki paidbah, wat la ngim pat don ha ka bor. Shibun ki jingmyntoi ki la mih bad shibun kiba la ïoh jingmyntoi. Sngewsarmut, ngam tip haduh katno kita ki nongkyrshan NPP ïa kata ka jingbieit ka jong ki ngam lah ban mutdur. Don ba ong ïa nga Bah Ardent ka don ka jingbieit. Haba ngi ong bieit ka don kyrdan ho ka jingbieit ruh. Ong ka mut ïa haba phi ong ka don kyrdan. Haba phi ong bieit mut u dang sngewthuh hi. Hynrei haba ong uta sngeng ym sngewthuh shuh. Kata ka dei ka kyrdan. Kata ka dei ka kyrdan jong ka jingbieit kaba kine ki nongkyrshan kim tip ba ka NPP mynta ka la synshar ar snem. Ngi dang don tang saw ngut ha ka liang pyrshah, kumno phin ïanujor ïa ka party kaba don tang saw ngut bad ka party kaba don 40 ngut. Shong hok hi. Shong hok. Kum kata ka jingpynshong nongrim. Hana o ki leh aïu kine, ngin leh aïu haba ngi dang long tang ki MLA. Ngi la ai hok lut ka skhim MLA baroh, ngi la ïasaid hapoh assembly, ngi la mih ban ai jingshngaiñ sha u paidbah, phi kwah ngin leh aïu pat nalor kata? Ym kito kein ka sorkar jong phi, phi leh aïu haba phi la don na ka bor synshar mynta? Kata kein ka dei kaba ngin hap hikai ïa phi. Sngewbha nai kylli ka VPP ka leh aïu, namar ka la leh ïa kaei kaba dei ban leh bad ka la wanrah jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Te kata ka dei kawei ka mat kaba ngi la kren. Nangta shuh shuh ngi ïohi ka jingkyrduh kam, ka jingkyrduh jam. Kan lait kawei ka kam ki apply ki 20, 30 hajar. Hynrei ki kam ruh bun bym ju pyllait namar balei? Ki sngewtynnat ban pynjlan ïa ka por treikam jong kito kiba la shongthait, kiba don ka jingïadei lehse kaba jan bad ki. Ïa kane ngi ong sangeh noh. Wat pynjlan shuh ïa ka kam jong kito kiba la shongthait khnang ba kan thaw lynti ïa ki samla jong ngi ba kan lait ka post ba kin ïoh ban apply katba mih ei ka kam. Kata ruh ka dei kawei ka mat kaba ngi la buh hangne. Nangta ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ka jingïada ïa ka khyndew ka shyiap. Ki longshuwa manshuwa jong ngi ki la saiñdur ban don kita ki jaka raid lane ki jaka shnong na ka bynta u nongshong shnong uba rit, uba duk, uba um dei uba riewspah, ba un ïoh ban shna ïing ha ki jaka raid, ba un ïoh ban thoh dieng, pom dieng na ki jaka raid lane ki khlaw raid lane ki jong ka ilaka. Kynmaw, ki jaka jong ka ilaka, ki jaka jong ka raid, ki jaka jong ka hima kim dei jong u Doloi lane kim dei jong u Syiem lane kim dei jong u Sordar lane kim dei jong u Rangbah Shnong lane ka komiti shnong, ka dei jong u nongshong shnong. Lada phi kwah ban die ïa kaba kum kita ki jaka raid, khot da ka dorbar shnong kaba baroh ki nongshong shnong kin ïa tip balei phi kwah ban ai wai lane balei phi kwah ban die ïa kita ki jaka. Kumba ka long mynta ka jur bha ka jingdie ïa kine ki jaka raid. Ki nongshong shnong kiba tip ki shu ïoh ta ka pisa shi lak ki lah kmen, hynrei kim tip katno lak ka jingshisha ki dei ban ïoh. Lada ka dorbar shnong, lada ki nongshong shnong ki la rai da ka jingtip, hynrei wat la katta ruh ka dei ka kamram jong ngi ban hikai ba ngi dei ban tyngkai ïa kine ki jaka raid lane ban tyngkai ïa kine ki jaka shnong, ki khlaw shnong bad kumta ter na ka bynta ki nongshong shnong bad na ka bynta ki longdien mandien ki jong ngi. Te ngi dawa ba ka sorkar kam dei ban ïasyllok, namar kumba ka long mynta ka don ka jingsyllok hapdeng ka sorkar, ki nongsynshar hima, ki nongsynshar ilaka bad kiba don wat hapoh District Council, hangne hapoh JHADC, bad kiba don nangta KHADC ha ki snem kiba mynshuwa, naduh ba ka mih ka Voice of the People Party, ka EC ba thymmai jong ka Voice of the People Party ka pynmih ïa kawei ka hukum bym dei ban die ki jaka raid khlem pat ïoh jingbit shuwa na ka EC jong ka VPP kaba don hangtai hapoh KHADC. Hangne ngim pat bat ïa ka EC, ngim pat lah ban leh kumta. Hynrei ngi la leh ïa kaei kaba dei ban leh, ko ki paidbah. Balei ngi kwah ban tyngkai? Kine mynta ki kwah ban bam lut. Leit shu tai u lum ki ong kane la dei jong uto u MLA, ngan ym kwah ban pynpaw kyrteng. Dei da katai la dei hiar sha Bhoi phi ni ka jaka kaba bun tang na kita ki nongmihkhmat suda. Ko ki paidbah, kane ka dei kaba ngi kum ka party ngi hap ban leit sha u paidbah. Ba dang la dang dei na ka Voice of the People Party. Nai kren shuh ïa ka lashai ka lasngi jong ki longdien ki mandien ki jong ngi. Nangta ngi ong ba dei ban shim khia ïa ka jingrung kyrthep jong ki nongwei sha kane ka ri ka jong ngi. Bad kumjuh sha ki jaka khappud ba dei ban ai jingïada. Nga leit sha West Khasi Hills, ki wan ki briew napoh Mawsikar, ki wan ki briew napoh Lapangap, haba nga poi shane ban ïathuh ïa ki, mynta ka la dei ka por rep kba, ka la dei ka por ban soi ïa ki pynthor ka jong ngi, hynrei ngim pat long namar ba ka sorkar kam leh ei. Kitai kim shah. Ngi ïoh ïa u Chief Minister uba ong ïa ki nongrep, ka bha ba phin sangeh ka rep ban ïoh ïa ka shongsuk. Suk seh lada sangeh ka rep. Ngin ïa bam da kaei? Suk haba thylli ka kpoh. Suk haba ym don khaw ha ïing. Suk haba ym don ka kam ka jam. Hynrei ka sorkar ka ong ka bha ba phin ym leit rep ba kan don ka shongsuk. Kam ju don ka shongsuk haba thngan. Kam ju don ka shongsuk kaba kyrduh, ka shongsuk ïa kaba kum kata. Ïa lade u la ïoh ka ïing paki bangla, ïa lade ki ïaid kali remdor, ïa lade ki ïoh bam ei, ïa lade ki ïoh DA, te suk kein. Ngi paidbah ba dei kaba trei shitom, da ka umsyep ruh ngim ïoh, ngin ïoh jingsuk ne? Ngin suk tang lada ym don ba pynthut ïa ka jingtrei shitom ka jong ngi da ka umsyep. Kata ka dei ka jingsuk kaba ngi ka Voice of the People Party ngi kwah ban pynsngew ko ki paidbah ba ïeit. Sngew sangsot sha u Sigar. U Nepali wan shna ïing beit, ki jong ngi kim lah ban shna ïing. U Nepali u rep, ki jong ngi kim lah ban rep. Ngi hap ban ïakhih tyngeh mynta ba lada ka sorkar kam leh ei, ka thong ka jong ngi mynta, ka jingpynkhreh ka jong ngi mynta ka long ba ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Ngin ker tawiar ïa ka secretariat ha kine ki sngi ki ban wan. Bad ngin pynkohnguh ïa kane ka sorkar, mutlop ka sorkar leh donbor, pyndep ïa kine ki jingdawa lem kumta ngin ym kynriah na kine ki jaka kiba ngin ker tawiar. Namar kata ngi leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Ym dei shuh tang da ki hajar, ym dei tang da ki phew hajar, ngin sei ïa u paidbah jong ka ri da ki lak ba ngin ker shapoh secretariat, ba ngin ker tawiar ïa kata ka secretariat khnang ba kane ka sorkar kan ïohi ba ym dei u Ardent, ym dei u Doktor Kara, ym dei kita ki nongïalam kiba khmat, dei u paidbah uba don hadien jong ngi bad ngi kren kum ka sur ka jong u paidbah.